Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian ka jingher jong ki khubor hamsaya bo MLA ka sang Hill State People's Democratic Party uba samden malnyang unom ya khunshu ka election nakate ka sang ha ka election MLA house nem arhajar arpulai kite ginong elam jong ka sang HSPDP la ong bo uba samden hi udang de unong mi khamat jong ka HSPDP na po so yang constituency hadu menta mene bat nak liang ka sang hi kampat yo jing tep AA halor kata habakran chikilat pathai khubor menta sngi president jong ka HSPDP uba sandor tathyang ula ong bo uba samlen udei hok bandang yo biang ya ka tiket nakate ka sang namar bo udang de MLA ka sang HSPDP hakawai pat ka benta uba renek ton ning do tongkhar pari nong mi khmat kamau kerwat constituency nakate ka juhi ka sang ula aik sai bo unom ya khunshu nakate ka sang house nam arajar arpulai bo ba sandor ula ong bo te nong mi khmat ula depan kren da ka basai bo unom ya khunshu nakate ka sang ba nak liang ka sang ru kalahap banshim da ka sien jam kumno banya cha khmat ha ka banyo daw way pat kurtong uban ai reng nakate ka constituency ha ka election ka bansawan bat kumba kalong menta ka seng kalayo daw way kurtong ubala I bha banyo khun nakate ka constituency bala tep kerteng kum medal san ling do tongkhar bat ka seng godoni ka jingkerman banyo ay ka jingjop nakate ka constituency Or hamsaya bakalong kumta tangban nakaliam jonga hi ngasngo bang yimpadi ya kata berhadu mentamane udang dei hi MLA jongka Hill State People Democratic Party dia kata ka ka bawri un sale hadin habut temunu bantip hani hadu menta udang dei u MLA jongka Hill State People's Democratic Party nang tai na po soyong constituency ya kata kajing kajing itu lupa kajong pi bahkan saja kumta ya kata tiwan ngar nganom lapun pidiang pi bahkan saja kumta kan solo kumta nganga susim tangan ni ngakran je ka reality ka reality mata balong ba kidang dei ki jongi dia kata kajing lap ne kajing bom lap kajong ki banwan si meeting let's say hakini ki por kidang dei ki por ki bikin haban tour si ki constituency let's say kita time constraint bakim lap ban attend ki meeting ki boper Umur ba family no nile be kumalong mata ti still sitting MLA sitting MLA udai hok hi bani wa tiket atau kumpan tiket udai sitting MLA di kumni sitting MLA kan mai midang bu ya ya dulu unmi pli haka jaka jong ba renek te pidon yu banah batik itu ke case kalong very different hadin ba UMLA ba mata ubala kren shahiru ba ngambil isu na po makrwat mo uhi ula kren da basha te haba kren da bashit da basha ke nagale ka party ka haban shim da senjang da kumno banya chakmat da banyo pat the way kadidin kumbulong mentangi yo way u samlarang ba ubala yad ha ba nang tin po makrwat ngidon ya ke jingkermen bagi poy sakata